Shiningstar channel nyampoi pyrkhat ban ieid Bynta ka baningkong sisin ladan uway ubrio ubatrey kelina hakaway ka office jong uway officer uni uklina ulatrey bat ne bunsnam bat uta u officer officer udan kaway ka kun kantay babhabrio ka bachukot ka rose kupa jong ka rose u ieid bahaya ka kun bat ubu ya ka ban pendap ya ka laya ka rose kala dap pendap ya ka laya bat kala trekom ka laya officer kupa jokaros haba uyu iya uklina ba utrei hak bat ba ule akhuj ba ukwa ya uta uklina ba utrei no haying jong u kam tamba karos kalabun kam hakakam officer ula kerpat ya uklina ba unwan traino haying jong u namar ushania ya uklina rah kasin ka banikong ukerna reha ka ba arpat umanse ba uhap kongu ya officer jong u nda haba uklina ula wan tray haying officer ula sokamen palat kat ba ka rules ka kun officer ka isi bat iben bahaya ukulina ka rules busin ka keren iben namar ba udok don ka kam komta ka thlia lai phu jat yu ha ka ba yade bat ka kam yeng ka sai ba ka shet ka tiu upat namar nakadaw ka bainang pat nakadaw ka jingtangan se bansya in sabtang ha ka Bynta ka baar Bynta tu ngakarpat penyerap like share bat kam tam bang subscribe